motion bala terwa da khot badan burom ba extraship halor ka jing menteri kam ya ka non tribal employee clearance certificate NTECC bala kadau hangni baya kani ka kam ka KHEDC ka ba lale katkum ka kendon an ka bala sot na ka second proviso to subsection 2 to section 3 ya ki bala sot na ka United Khasi Jaintia Hills District Trading by Non-Tribal Regulation 1954. Ini kintin lampang juga lesi ila ban batairu ya kajing keli kaba dua ini member ila keli mene nak provision ayu la ai ya kani ka non-tribal labor service license NTLSL. Handrai ban kham ngam jeliu khindiat halor kani ka motion ka ba ngilaya snobla bala wanra di member ban burom bat bala banra lu daki armut laingot ki members ban kham ngam jeliu khindiat halor kani ka motion bala wanra hakaye la don kam ban pen kemau ba ka KHADC kala sedang ban pentrikam ha ki por bala lej ya kata ka pangila ong ka non tribal labor service license bante lakam ya ki nong trei bat nong bala bomdei ki riulum lani ki non tribal bat la pentrai kam na do usnam khat khandai spa khandai pinyo handrai ka KHADC kadang pentrai kam ya kani ka employee clearance certificate hadin bala ya kren ba na do usnam arajar arpau kumba pilai so iwe ni ki khot ila ong mantan ba de ha kapor ke jongi bala sedang ban ya kren khamba kham sani bha ya kani ka employee clearance certificate. Kumta ke executive committee hakatu kapor haka meeting ke bala long haka sauteri bunai bandriu anajar arpo larai ban penkelano ya kanon tribal labor service clearance ya kanon tribal employee clearance certificate katkum kijuk ki kendon baka United Khasi Jaintia Hills District Regulation 1954 kadon kajing pentrai kamban isu ya kani ka employee clearance certificate ya ki non trai lani non bala ki bomdei ki riulum lani ki non tribal hadu manta menne kadang ya bat kumpala le da ki executive committee ki bala le ban IY ya ka kam ban le check lani ban identify ba ki non trai ni ki non bala ki bomdei ki riulum hapo uput usam jong ka district council nang ba ka office kan yo ban issue ya ka certificate nila yo snowru iwe ini member na po lawan constituency ila ada kren shai ila ada batai shai ru ya ke ai ka ba ni kum ka council ni don ka bor ban ai bat ke ai ka bor ka bangimla ban ai ru ngam jeliu shu ha ka ba la ban shai ma ila ni la ai jingmut andai ka wai ka bangashkwa ban hang ni kalong ba kum bangla ban shai ha ki lat pathai khubor ling ba ki social media ba la pen kubor yangi ke district council ling ba kani ka second proviso to subsection 2 of section 3 bangi sot na katu ka proviso bangi bu ya kini ki kendon ha ka beidai bat ke employee clearance certificate ha ka jing shisha katkum kani ka bor ka ba katkum kani ka bor ki ikhtiar ka bangi la yo demba kani ka proviso ba oi kum bangi tip katkum ka Meghalaya Migration Act ka bangi la tip baka ka sarkar hi kala shimno na ni ka ikhtiar jong ka district council ya kani ka bor ka bangin ai ya kani ka labor clearance certificate handrai ha kaju ka por pede abangi pe pre ba ka ai ka bangi ngila pande kani ka isi ka hadin bakala shimti ni snotho bangia tengkho shibon ha ka beidai bat ka Meghalaya Migration Act ru handrai ni snotho pade ba kini kinong trei bela lani ki bawan nabar ki wan ha ki 6 schedule area ki jongi barhaba ki wan rung ha ka 6 schedule area ki jongi na kaliang jong ka district council du kadang don ka bor ka ikhtiar bante lakam ki da ka banga ong kumta nga snotho kum bangilai kren du mene kum ke jing pensyai bela pensyai du di members kani ka isi kamnum tunjuk ya ka sarkar
Handrai kan le ya ke ai ka ba kala ban le kat kum ka bor ka ba ngi ngila ban le kat kum ka ni ka proviso ka second proviso to subsection 2 section 3 kala ai but abangi sot ya ka ni ka proviso ru ni don ka ikhtiar pade bante lakam ya ka jingwan kertep nani ka jingwan rung kertep jong kini kinong trei bar jela kumba pilatep hi ba kani ka labor act kini ki labor license kala ai da ka sarkar handrai ngai ba kani ka labor license ka ba ai ka sarkar kumba ngalaju pensyai na ka por ka ba ngai ka dai ba ki briu na bar jong ka jela kelempat rung hakani ka jela ka jongi kilayo rupa ya ka labor license na ka sarkar but kata ka dai ka bangi dai ban sokya kum ki para member bakum no briu ubadong dan shabar ka jela ulayo rupa ya ka labor license ban wan rung hak ni ka jela klem don kanu jingte lakap de helor kata ka nongrim ka bangakwa ban pensyai bahkan ni ka jingle ka jongi na ka district council ha ka baydai ban ai ka ni ka employee clearance certificate ngile da ka bangi ai nani da ka bangi ue physical present jong tu nong tribla de helor kata ka nongrim ka ba ni ue Bat abangi ai ya ka labor clearance certificate ani ke employee clearance certificate ya ubar jela kemut ngidai para khmat ba uni udah don shisha udah rong ulayo bandrung hakani ke jela ka jongi bat hadin ba ulayo bandrung hakani ke jela ka jongi ngin sayo ban te lakam da ka bapan ya ki kot isla ki ba don kam ban yo ya kani ke employee clearance certificate hakabangi snow ya ki jingkran syakmat ki donru ki members kamtam iba rashid iba keli kat no benai ne kat no snem ni ai bangan pensyai shu ya ke jingkeli ke jong i lani ke jing ai jing tuat jingmut ke jong i ya kani ke employee clearance certificate ni ai hendriu benai bat kador ke jongka kadai hinyau spa tingkat ngasu kendit ba menei ong ba mishwa pi ai sisnem ngapat jui menu ai kata sisnem ndrei ngasu kwa man penbet kendiat yo pi bakla la sin yo ngabakla mengaru ndrei nakani ke isi ni ai bet tek ndriu bena ya kani ka employee clearance certificate ka standard functioning jong kani ka labor clearance certificate ani ke employee clearance certificate ka bangala ong mentan ka bangi ai ndriu bena hakador hinyau spa tingka halor ka jing shim de jongi ya kani ka dor hinyau spa tingka ni shim ha kapor ka ba kini ki lesi ki jongi ki let ban ya kendu ya kini ki labor nani ki nong trei ki bawan na ba hoi kamlong ka besuk ba ngin yo ban ai bet ya labor clearance certificate ha ka tu ka sngi ka ba ki lesi ki jongi ki let dei halor kata ka nongrim ka bangin sa ai itu i slip nani i receipt i ba khatsan sngi ba hapo kani ka khatsan sngi ya utu u labor nani unong trei bala bawan na ba hapo khatsan sngi udai ban penbiang ya ki kot kisla bat ki kita ki kot kisla ki bo ban penbiang ka baningkong ka dai ka election photo ID card ani ka epic ka bangi jutip lani ka aadhar card ka baar kalong ka residential certificate na ki try yem lani certificate na u employer nani unong icam ringkat ka address bat phone number ka batikna ban pensisha ba kisyong kisa ha ka jaka ka ba utre lani ka residential certificate na urong ba shnong lani ka ba khmat du ka passbook account jong u batre hang ni apo Meghalaya lani ka certificate na ki in charge jong ka police station beat house outpost jong ka Meghalaya bat ka dur passport size arteli ka ba uhap ban ai hakapor ka ba uwan ban apply ya kani ka labor lani ka employee clearance certificate nangi kani ka pen isai be ba ka district council kadang la ban te lakam ya ka jingwan ka jongki hoi ngimla ban ngimla ban khangi ka jingwan jongki hang ni ka jilla ka jong namar kumba filatip kumba ngalakran mene usong sha Bihar usong sha UP usong sha ACA online ulayo ya ka labor clearance certificate na ka sarkar andai ka jingle ka jongi pede kat kum ka bor ka bangila ban le na kaliang jo ka district council da kani ka second proviso jo ka subsection 2 but section 3 ngile sya ka feel nani ngile sya ka site nani ngile sya ka on site ka ba kini
kini ki nong trei ki don hoi yim dakaran than kini ki nong trei andrei ni kwa ban ye kendu ya kitu bawan ra kini ki nong trei khamtam ki labor khamtam ki contractor lani kinu ki ba aikam bat habang ipan ye kini ki jingdon kam jong kini ki kot ki slaru yim da dei bangilek ban pan direct na kitu ki bawan ki bar jela andrei ngipan na kitu ki bawan ra ye ki takada ong kawei ba ngidon kabor ban evek ya kini ki nong trei bela ki bawan klam kot klam sa handrei nyimdon pat kabor na district council ban deport ya ki nani ban be ya ki kabor ka bangi ngidon ka dei ban evek ya ki na ban pensange ladang ilek ha kanu ka sait ada ki don ki nong trei ki bomdon ni ka kot kasla ni pensange ya ki ni evek ya ki na ka tu ka sait handrei nyimdon pada kabor ban deport ya ki ban be ya ki syaki jaka ke baki kiwan kata kabor ka syong ha ka sokar jelah kendiak syusyu ban pensyai syusyu ka naratif ka jungi kumbala ong i LO ka haba ila mention banga kum UCM hak tu kapua ngadang long tong UM in charge yang ka treat berkelibar nga mention ye ka kerteng ka jongi ka naratif kemau barobor ham tampok social media kimju penkut ya ka ka sentence ka bangi keren kisot nang tu nang ni bat kin sawasna mim kin sashna lai kujat saw kujat kan ni kadai kecing persyai ya i LO puran puram ibaong mentan banga keno ya i ka statement barok kawing ong hak tu kopor kadai ba ya kan ni ka labor clearance certificate lakwan ra nadu kopor belong CEM mai bat hak tu kopor belong CEM mai la pen kelano ya ka kerteng non tribal labor service license sya kan non tribal employee clearance certificate ta kadai ka statement ka ba shisha ka ba ni don kam bang ihap ban ya penken mau biang ni di na kapor ba ni hap ban suatu ka ka narrative ka ba mi apa social media bat ka ka actual facts ka bang ni keren kum kinong mi khmat mdai bang ong ba tang bang siyo political mileage ni ya keren kat sebalap siya mdai ni dei ban suatu pade ya ka jingpen syai ha ka tu kapor kalong ban pensyai ban nadu kapor iu belas dang kan bat menu bala wan ra ye kani ha ka tu kapor handai kam num dan kanu ka malis intention na kaliang ka jongaru bangan malain na ni bangan ta ya ka jing ya ka longbriu manbriu jongnu ha ka tu kapor bat lada ka dei ka isi ka beremdu ngam dan kum ka intention handai ka dei tang ban pensyai pai ba menu bala wan ra ya kani ha ka tu kapor ti na kaliang ka jonga ban penkut ya kani ka jingkren ngangai scam ba kani ka jing pensyai ka jonga watla ka long ka belingkot andrai i ba rashir ibu wanra ya kani ka motion in yo ya ka jing pensyai ka ba syai kedar ba kumban syu penra ba unong trei nani unong bela ubom dei urulum uban yo ya ka employee clearance certificate ihap ban apply sya ka office jong ka district council bat syu ru habang wat penyak bahai ya kani ka jing kendrum kendram hak dikipor na snu thu bat na snu dei ru ban ong ba ai jimut ya ka house nang ni syakmat ka pangila ban ai jimut ya ka sarkar ru ba ka labor license ka ai ka sarkar kadai ban pai khmat chwa sya ka district council kani ka labor clearance certificate ka ba ai ka district council dan ila adap ban apply kini kinong tray barjela da ka tu ka labor clearance certificate ka employee clearance certificate kinra bakin lek ban apply sya ka state government try ka ta ka dei ka benta ka ba kongsan ka bangi dei ban yakan mau kum ki member jong kani ka house ba ka bor ka ikhtiar ka dang syong hapo ka district council bat habangi ai yakni ki labor clearance certificate ai baka sarkar rukan itu no yakni ka labor clearance certificate ka bangi ai namar tangka kentien ila dai ban sutu kadai ban wan ka clearance nangi ka district council bat ladang ila ayo ya ka clearance nangi na po district council da ka jo ka labor clearance certificate ai begitu kinong wanra kinong belan nabar lani kinong trei ki banabar kinra sya ka labor department jong ka state bakin sayo ya kata bali nga ong kata namar mga snuto kung mga ong mene haba kini kinong trei nabar jela kila yo rupa ya ka labor clearance certificate kelempat dan kelempat yo kejat hapo ka jela ka jong kawan ra jing ma ka bubun namar ba kini ki labors ki buan nabar
Klem yo ka clearance certificate nangi ki rung she ki jaka ki jongi. Kimla ka sarkar kamla aban penti kena lada udon ne umdan hakatu kasai. Andai ka district council kala aban penti kena hakanu ka jaka ka ba udan. Namar kumbang la ong mentan ngipan ye kini ki kot Islam rohoi. But kajima ka ba shushu ingi ka long ba hadien ba uni u laborer u bawan nabar nong tre bawan nabar ula yo aban rung hakani ka jaka ka jongi. Da kata ka labor clearance certificate bak sarkar ka ai u assimilate pat ka population ka jongi. But umdan ganu ke jingte lakam yo. Handai ka jingle jong ke district council. Ka te lakam ya kata. Kumangong mantan ngidon kam ya ka phone number, ngidon kam ya ka Aadhaar, ngidon kam ya ka Epic ka, ngidon kam ya ka residential certificate ka ba urang ba snong di ban ai. Balada ja kanu ke jingja ka ba susi. Ngila ban pinpoint hangnu tahu liberal udan. Hakanu ka site udan. Namar bangila don ya information ka popia. Kata ka dei ka ba yo don menu-menu ban ong ba ka ikhtiar jong ka district council kam dan shu andrei kani gede kita ka ikhtiar ka bangila mante lakam ya kini nongwan trei ba nabar jelan shu tangman pensyai haka bakut kani ka jing ai ka jongi ya kani ka labor clearance certificate kum bangitip ka council kam dan staff andrei kum bajule nakapor syakapor hiju ai ya kani ka labor clearance certificate syaki lesi ki jongi but haka tu ka por nadu ki ajar arpo laju practice ya kani ka practice but haka tu ka por nya yu i ba hadin bala ai ya kani ka labor lesi syaki lesi ka council ka yo tang lai spa tingka na ki lesi yang tu ka por yo sau spa tingka handai kani ka isi kala pentikna ba hoi ka dor kan dei ka ju nyu spa tingka tang pada ke district council kan yo south pak tingka but lai pak tingka kan le syaki lesi kata kadai ke jing penkela bakani ke isi kela la ban wanra hakani ke pon ban substantiate dari ban penkiu ya kata ke revenue ke baka district council hakani ke kenta ke pemerintah hakani ke kenti ke pemerintah don kam e shikadaya